Mathias kono banyo khod bar we do ar Blei ki wan gini gibru gi kliu Jesu ki ong atu trai ngem shem iathuhlypa ke gerteng jome ngem shem le kamba ke gerteng jome Jesu ong ngam ju la itho pi ke le no nanga pi ke baju trai boman hagwe bagi te nu Jesu ong ngam ju ong ye pi ba pin iathuhlypa pi shu iathuhlypa hi kene gede gajing jong Kiba bon kino iathuhlypa ba gajing jong Kiba bon kibriu nda haba ki yo sngo ye kino iathuhlypa kimod bai ba Blei Ukraine ye ki kimod bai ba kalong no Blei chisin ba kibriu ki iathuhlypa chisin bagi beri ko nga syak jing it sapo sngi bangat duai ba Blei Ukraine nga kemot kibriu marsen ong kino iathuhlypa bagi syak jing it shitayo bat ka bagi kren ki pai ba kimot bai ba Blei la kren iki ngam ong ba Blei kren ye kibriu bagi syak jing it bagi kwa ban yo sngo no trai re ubabun balang he ubriu umud bai chisin ba ubriu lo syak jing it la ban duai ba ki syak jing it gi tayo le ne de ki benai kemod chisin bala la ban le ta kemod Blei kren ba gitu bat ka ba ki kren kemod ka dei ba no Blei kta ga dei ka bakla